Kamikhlaya Accredited Social Health Activist Workers Union Mashahu henne kasngi kelarai ban khot da kajing khi ka baklem bo por da ka bakan chong kelan mungor rengkat kajing pau persya hakmat jong sekretariat ka banlong nado ka arpenyo trik menta unai apa penpau hakilat pathai kubor hadian balakut kajing ilang hagol fling committee hall ka presiden ka Mashahu ikong marajun mersing ila ang bakasenjok kampat syem larai AA lakan pedang ne em kajing terwa jong sarkar ban penki kajing siu na ka arhajar sakalai hajab tengka badru ban penteri kami community based health incentives ikong mersing ile tho ba ki asha ki beteng kin beteng bai ya ki kam ki jongki kata ka barlo ngi insentif ka pamaki ki ong kadai bet kita ki hajar tangba ki ong pat bangi haban kali na kirang basnong te ki haban kali na kirang basnong pat ki committee tingin sa tu show kan ki ba kirang basnong ki jongi namar ki ui ba ki asa kono ki tri snong ki tip khamba kirang basnong hoi ki jing tri jong ki asa tala da kirang basnong jongi ki ong em kala biang tang kumne kata ka syong haga jing ya manjur jong kirang basnong ki jongi tada ki ong na kaliang jongi ngim pat sangkun ba ki asa jongi kin yo tang kumne kin sepat ka pot